Kani kadege Bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor baman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hope Ho Shillong. Wan bantiet yaka Kali Datsun Ready Go Batamai. Kabas kem bat biddor. Ke Executive Committee jong ke Khasi Hills Autonomous District Council haka jingyalang ke balasong haka arpau terik urisau arjar arpau kala shim ye karai ban khot hajir ya us em karai marwet bat ya acting em ke hima melim ban panjuba haka ba yadai bat ke jingshna be an jong ke jilla Assam ye ke ying balai mala haka snong khanapara kabadon haribhoi district u chief executive member jong ke district council uba titos khan ha ka jing yekran bat kinong tho khubor ulaong ba ka district council kamshim ladon jingtip satya halor ka jingkantor port jong ka sarkar Assam sha upot usam jong ka Meghalaya ulaong ru ba ka jingshim ra ya kini ki arngut kalong banyo jingtip halor manu ba ai NOC ya ka sarkar Assam ban wanshna ya kini ka ying ka executive committee kan khot hajir ru ya u acting chief ka Hima Nongspung haka ba yedei bat ka jingwanshna jingking yat kali jong ka sarkar Assam hakasnong balakhawa kaladon jenika jingwan and cruise jong ki jaka hangkiau khanapara kabala sedang ban sna ya gowi ka building kabalong hadu lai mala kabahab apo ka hima yung ka hima melim kabahab apo siem lai marwet te kani ka jaka ko mangitip kadang hab apo Meghalaya kena takadaw nakaliang juga ising la shimkya halo kani ka chishna be ai ya kani ka building ki tengilarai ban khat yu siem jong ka lại marwet ba kunju ru yu siem pen liam bakin wan percaya ke isi kalau kanuka nongrim naka ega daw ba kami ka building ki tadi ka nata ka banikong kabaan aga jingede bat ka jingsnai ka jingkir po balakwa ya kaba mencuala sange yang minta lah sedang biang bersumber kekaman kelak jendap tengilap ba hadin ba gila betak yo acting siem jongka Hima Nongspung ban le ke badan kam hoi nakalian jo ula le jurip dan rehadu mentang ngintip ke ban nakalian jo acting siem jo ke Hima Nongspung le dina takadaw ngin yo ngin soman ru ngin khat yo acting siem jo ke Hima Nongspung banwan percaya lo kani namar kani ka lakta mo ka jingede ka kam kaput kam tam ki jaka ki bahab apo ka put usam ka Hima ka bahab apo ka district council